kwa ban pen EP gini ka pore gini ka tala ka bala develop ya ka bar kum juru gini ki south li ki shabi gini ka pore bar os khat gini ki south li ki shabi ki ade ka juk ka design ki he marangkat bat hagani ka por ka ingan le tong ne pli gini ka tala uno shabi badai biang hagani ka por pe hedo bukot pin sayo ka jing kai gini ka por okay sha engan le chwa do uni uwe ushabi pen uni ushabi umlong ala khwat ngala yakun ladang penis da ka bor jongaru uni ushabi umlong gini ka tala balai namar wala uni ushabi la thawa ka juk design nam ta gini ka tala umlong marbalay umday ushabi jong gani katala uday jong kawaipat ngan hapan berat no persang bat nga da uni waipat ushabi gani kapor pe uni ushabi umlong uni ushabi pe uba ide biang ba tama umlong pe umlong balay namar uni ru wala uday kaju design umlong ma umday ushabi baday biang persang bat nga uni uwe uni tu la day be ngene persang bat nga gani kapor pe 1 2 3 pe uni ru umlong you see ta uni ushabi pe ini pe bakat du uni ushabi yo pyong uturu umlong tu ngina pet agani ka por bat nga uni ushabi uday ni ang ushabi jong gani ka tala kaba kala develop agani ka por pet ulong i pet ngan lock yang sisian pet 1 2 3 ulong bale la unlock ya gani ka tala bale namar uni ushabi uday hok jong gani ka tala uni ushabi uday hok ban pli gani ka tala amen hagani ka por ka i ka mga kwa ban ong ipi hagani ka jing bale nga ay muksa gani ka tala namar ba bun sin ka jing im jongi ni persang na ki shabi jong ladi ban pli ka beneng ni persang ban pli do shabi jong ka hok ladi de ka jing la ladi ban pli ka jing imom jukot ban pli ka jing pen em ban pli ka jing ade jong ibo ble ban pli ka jing ma e ka jong ble ni pli hi de ladi em ngi nam la lak ba i bale na kita mi syam la taw ngi ban pli e bangin rong sya beneng bale na ka kitin ka jong ble ka ong sha ngang pun puli phi ka na ka gospel ka jong yo anes kala nong ka ba khat saw ka khat ka ba nriu ka ong kom ni ka ong jisu u ya thu ha u nga obalong ka galanti bat ka jing shisha bat ka jing imde don ubawan hukpa hanrei tang danga lada pila itu yang pinda itu yu kupa jongaru hanrei na do manta pi itu yu bat pila yu kani gari ka kitin ka jomle ka pen shisha badi tang ujisu balang ushabi ubadei biang the right key ban pli ya kata katala ka bari ka beneng ban pli kata katala ka bari ka jing pen khia ban pli kata ki kamba jong ka jing pen em ban pli ki kamba jong ka jing ma e ban pli ki kamba jong ka jing pelai do ban pli ya ka lenti ba manga ma phingin le chabane